Kidan ki beriu ki ba im ha jing phos niu ba dawa yo banai ya ki klur mo kidan ki beriu ki ba de ki khar motor ki ba prakhat eladi ba ki de ki celebrity bala da ki lek maki hanu hanu ham ai red carpet ham ai kita ki ying paki dulan bat ka bali ki do kon keren mon kat ne kolong ba sarkar ko bo ong api ki negotiate bat ki phi le jem ya ki na ta dau ki nut ban dawa stang kat noru kan ya dawa ban ong ba pensna ying ya ki kat karaj bawan la da pisha le ti manu manuru ba dawa lut hite lo da kin ngap lut ya ba dawa phi ngaru ngakwa phi ba ka sarkar la kan pensna ying pho kasan malaru lo da la ban le ta tinat kadau kolong ba ku ong phi kolong nadu dewan ka jing le jem jom sarkar ka jing kro jo ka sarkar ban ni keren da ka ba shue pen be ka jing yu jo ngam ta ka bak fire kini ki beru ki keren mon manta ile mon phi ka jing kli kolong kumno ka sarkar ka negotiate bat ki illegal settler bat kumno ka sarkar ka ya pen be bat ki grateful jong ka ha ka bari bat quarter yaki wiki officer te phila jaga no no jaka ki la don lai south ligi quarter te phi haban occupy be ye gitu phinom la bang ba em ngam nom tre ban sa ne ka jaka quarter da sarkar pensna yang ada kai sausan mala ka bom ju don hiru ki officer ki na ni no tre ki bom ki bukaran kum ta lai no ki kham tor ti ka ba pen kulumar kum bo ong ki ba kulumar long kini ki beru ki degi nong tre sarkar ki basa akwata sarkar ne ki degi tre jakane ki degi ne kelumar lu na obleka kalenti kumbaga i kelong kam bebe dan re haka jing tip jongi baro kani ki degi jakar sarkar atu ga jakar kabalak to kadi jongi mamlim kan mamlim kumba om ta ki la ete agreement baro sarkar de kumba kalong ta kadi jakar sarkar baro te haba kadi jakar sarkar baro ka sarkar kadi ban penon kam yang tu jakar nam ta ka bit ka biang jong baro ngidon kam ban pen kelut ya ka tu jaka POE la da phile yo isle ye ki no rap ki bawan ra itu ki johor wan ra itu ki jindi jithit isle tang ka parking room dan ka cool storage room dan ka room dan ti la da ya ki la da ya tu jaka la ban redevelop hanta ka kom ba ki no rap ki yo jing motoi ki nong di jindi ki yo jing motoi ki nong nya taksi ki nong nya bos ki yo ki parking bo biang ki don ko stool storage facility mentah POE ki nong sna film ki dawa nak sarkar ban ai kita ki sinema mentah ki jong ki jin la da la ban bu tu kan de ki jin yo nong ka kraw ya ka jam dru kam dan komunal e em ha kan ni jing dawa ka de bet tang nam ta ban penon kam la ne ban reuse ya kan ni jaka na mentah ka jing yo nong jong bobun balang ti ka sarkar ha ngaso bo ha jing so jong ka bar jing so jong ni bu persen ngaso bo ba ka la de benia be khmat ya kan ya kam kalau dia pun no ya namun kila kentak hi ya ka proposal do sarkar ngat try ka don na jong ka plan B ka dia bendi ke eviction proses kalau dia pun no ni ka jing ya khro ya kejor ya negotiate kalau pun no ka next step kalau di ka eviction proses ka sarkar kalau ada khro ya ki bisa kalau dia bendi no da kalti jo ka kamri bo le bor mar sarkar te philik sa manu subu mentangi le chongwai hatu sket kret kala man de te kalok sai kumju ye kini